Sa isin pan ngihidap daga jing ngungu kawa kraw oblay bang yo pat ya kani kalat ya kabangin syakri lang ya oblay lingba kani ka online service lingba ka YouTube channel jong kabalang nakaliang jong kabalang Presbyterian Maupram ngi priang sngobhai pi ki para banget ki ba i ki badan hala ki jong ki yeng ki sam ki ba pet mat ki ba yo i ka channel pat kum churu ki parlok ki ba i ki ba ya syakri lang ni bat ngi lingba jong ni ka por lingba jong ni ka channel ublay un kerku ni ka por syapang ni syapang ki jing syakri ka jongi tingin pendam hoblay ki jing duai ablay bukpa jing paham neng sa isin pat ngi wani ka bandam ret ki slajat ki ba ku ki ba kentang ki joma ngi aingu ya ma ablay ki jing ringkat ki jing lam ka joma lambat ngi lingba jong ki sngi ki por ka blan baro bat kumju ro ablay mem shimle eno ingi tat lingba jong ni ka por ka bang yo pat kum kabalang hagabang iyo ikaban syakri lang ni meko konrat lambat ki para bangit ki i lingba kani ko online service lingba kani ka channel ka YouTube channel jong kabalang man gi duai ablay minis ne ban kerku ya ka wei pagwei ka benta ka bangi don ban pendap lingba jong kani ka por aki ki baro ki bangi iyo ban pendap kini iyo ban long hapo ki jingelam ba hapo ki jingkerku ke jama masya ko konrat ki para bangit ki i ki ba pet ki be syakri lang hara ki jong ki yeng ki sam lingba jong kani ka por kana long ka jingkerku nagamenta jong ilang baro shim ko konrat ni IT ka por ka basa baro ha ki jingelam ka jama na duk bas dang ha duk ka bawai no sngo ko konrat ka bangu ka jingi na ba ka tengu jisu ngi duai amen ngin ptengi ka jing syakri ka jing oblay da ka bangi so e ka ban rai lang e ka jing rai ka ba shispa sau pulai na ka ba thamai shispa sau puwei na ka ba kamrem on i ka seyon kum ka yor lahang ni tungit kan miru lawai da kabor ba kuat ba pernai di hapodeng kan amlong baswai kan tingshan kat kasni kan kup ka hok ukres unong ba khli jongi ba hadin jong ni ging rai nga sngoban karpat ye Mr. S. Carson Tio in sngoba ban yalam ingi na ka ba puli na ka tin ka jong blai ba ban yalam ru aga jing duai Seyon kum kayo lahang nitungit kan miru laway dakabor bakun bapernay di hapodengkan long basway kan tengsyan kasmi kan kup kahok Chris utrai unong bakli jongi kadeki denjar dikona si artahiban bun ya kani Kashi tongam benu ai borngan yat ngan kermens kam la shaka kading akabakut du nong ngan shem ya play klem jing nong pentungan kutu ai kajing syai hari klau kading bakular hiutrai mensim ublay bathau hari syamrau uparus im Chaneng men skiul o men mit gading yo bak lalat gelen Chua bang dei lang hoblay ka jing duai an pulek atu kan ne kin te na tin hoblay
hak bangila ban syam na ka chithi upol apostol sha kinong officers kalonong ka ba Andrew kadkhot ka ba shipho hadu ba khatlai kiktien ki bong kumne hak bawai no to long phi ba khlan hau trai bad hak bor ka jing khlan jong u to keng no ya ka jing keng atiar ka jong ublei baro pa phila ban deng persya ya ki boy thap usoitan na ba ka jing le jongi kamlong ya ka snam bar ka do ndre ya ki hima ya ki bor ya ki nong sanshar per the jong ka ne ka jing dum ya ki jing bom man ba kan jamin sem ha ka jaga beneng na ba kumta to pin shem ya halade ya kata ka jing keng atiar ublei baro ba phila ban yeng ye le ha ka ta ka sngi ka wasnew ha ka bala deb ya ki e baro ban yeng schem te plios ngo ti jong play tim ta ngi le lang play jing duai kumni patai se sen trai kan ra ni ka por yuan ban ai ngo e me trai kan ra mar ka jing don kat jong mi ba ngi trai kan ra ni ka por ba ngi la trai ban dan ha ni ka yeng ka ba khoi ba kan tang jong mi trai kan ra walang hab deng jong kan ni ka jing kan rum kan ram hab deng jong kan ni ka khlam ka bala baro trai kan ra ngila mat bar ngila ye kan du ndai me chum la ino yang ngi trai ha kan ni ka por ba ngila la ban dan ha ni ka jaka ba ka yim ba khoi kan tang jong mi ban yero ban borom me trai kan ra ling ba kan ni kini ki social media limba ka YouTube channel jongi kur khu ni ka po tai ke baro bangin le khamtam e trai ya ke ba kala pule pen sngau ha me trai kan da yeng ni kin tin na ti ka ba khu jong me ha ka ni ka po trai kan da ho wada pdeng jong ka ni ka jing krum kan ram ni me trai kan da ngi kum ka balang la ban le e ka ni ka trai ni ka na ka ni chakri trai kan da ba baro ki brew baki hot jong balang baro ki we ba pe ya ni ka program jongi kila ban yo jong mentoy hoi kan da ni ka por ra kan da hoi walang i do jeng kan men do kan da ba ni ki baro khang lat khang ti ngi bing chakri me henry ke baro ka jing start jong pede ngila pan kam ni ka por ra kan da bang ila pan yo ka ni chakri online try kur khu ni ka por ra ya ki baro ka bang chapen dep try men da ka ban ngi kin try kan da ka ni ka por ya kini ki program jongi kin try khamta me try ya kini ya ka jing kren ki khubor ka bangi chayo na shakri jong me try kan da ban ai ngi ni ka por to ai kini ka khubor ka bangi chayo na shakri jong me try kan da ka long ka bairap ya ngi kin try bangi la ta kam no khamta me baro ki bios ngo ba pe ya kini ka program jongi kila ban yo ka jiben toy limba ka ni ka program jongi kur khu try kan da ka ni ka por yo shakri jong me try kan da ya ka balang ka ba udan kom ju ka yin ka sem jong u kom ju try kar khu kam ki jam ka ba udan kar khu u try kan da khamta me try wa udang la ban no ba chakri a ka chakri ka ba kham ba ta ka jong me try kur khu ni ka por try kan da ka balang jongi ni ka por try kan da hoi bang imla ban don ha iman ni kan da balang imla ni ke baro kim nam khang la yang ni bar kamen sem jongi ngena kan ma yo me kin try to a ba kini ke baro jing ban don borom jongi me ling ba kan ni social media ki long ba priang hon khmar ka khet ke jing isne jong me nang kar khui ka balang jongi ta kan da ni ko por try wa da priang jong kan ni ke jing ha kan ni ke jing de ba kan ni khalam da kan da ma me ta ma khui de khot jong balang jongi pa ro da kan da ki bala ban di kan ni program kur khu ta ra ka jong ki yeng ki sem jong ki kur khu ta kan da ra kan ni kum kan ni ko por hoi don priang jong de khot jongi ta kan da ki bala ha ki ba ken do shibun ki jing e ta kan da na mar ki baro ki mi be ki mi ran ti chu hande ma me ta kan da ma dor ni ka ba ki kin ta ba ki nam phai den chu hande ta kan da ba ki nang e dor ni ka ba ki kin ta ba kin so to da ki ni ki la ban de jing ten jo jo me ngi kin ta na mar ha por ba ngi yo ka bor ngi yo ka la ba ngi chakri la yu me ban chakri la lu me bon priang jong ngi hoi ta ngi kelet bar ngi le jaitu la ngi le ngim bom satio de kan da ma me ta kan da ne ko por na ka ba ngi ta mi la so thu ye ki ni ki baro ki la ban de jing ten jo jo me ngi kur khu ni ka por ta ye ngi ta kan da kham ta mi ki nong kit ya ka balang jong ngi ne ka por ta na do i pastor ki badan ki pe ya ka balang jong ngi kur khu ru ta ne ka por ye ngi we pi we ta kan da ki khot ta kan da ba ki nang la ta kam do ba ki nang la ban telu ni kam jong me ne ka por ta kur khu ka ta kan da ne ka por sai sim pa ta ni ka por kan da ngi ta kan da hoi kada ku yang kin trai pa ki baro bangi pendep trai kan dar hal kelong pa tin pa tai ki ban priang hona khmar khadi jis nei jo me ho sai sim pa tai ban bakar pa ime medon ka dar ngi trai kan da ba tu bangi we pi we kan ne po bangi la kan do ban em kan jing em trai kan da ba priang jong ni jing kredit ne ka jing ten jo jong ni ne me manang ri me sumari ngi trai bangi la ban ri khop i ka jing nge jong ni bangi mlan pha chu cha riang ka man rei ba ai ba kan ni ka bo jong ki ba man bo jong ni ka khlam ta kan da kan mla ka pen ka dan dia ne ngi hin kan da me nang ya jan chu chu cha me leng ba ki
yeng kisem jongi ling ba ke jing chakri ling ba ke yeng kisem ling ba kan dia ke YouTube channel jongi kurku ta kan da si sim patai ki khot ki dang ba balang rutai ki bladon preng joki bladon hap nang met ki blad kham do rutai handai kan da kurku ki dang la ban yo ka met ba koi be kha kham tam etai ya ki no kit kam hale ki dang ba balang rutai kan da ko por kurku ki rutai kum ju seng kan thei ba ki chang samla ro kum ju hot nak kui pa kui ka seng badan ham ta kan balang jongi kum ju rutai ka ri ki chai ban tre jongi bro ka wei tai kurku si sim patai kham tam etai tu ki padu ba kerdu kan ba ko kan ka por si bon ki jing e kan kan do dan preng joki ta kan da ba kimla ba chu ban yo ka bam ka ti kam ka jam ka biang handai kan da me men don ka bat ki kan ba kin la ta kam do banพาชมีกันตาไปกินสุทุตายกันตาไปกินพาชมีกินกันปานกินจิงด้วยกันด้วยกันปานนะมีพามีตรงตายกันตาเมลาบันสงบเป็นนั่นเป็นอีกีกับบอจงมีบางเมลาบันกีบารอขมัดจงมีกินกิอมลุ่มดอนกีบารอกิบอมละอันใดขมัดจงมีบารอกิลองกิบาลาดอนกัดสิบัตตายประกำดีบันตาบาสาจงในกิจกรีจงมีคำตามสิบัตตายคู่บอลมันยอดบาชกรีจงมีมาบรานีกับปอดีปลัดกิกังเป็นตัวสีอมันบกโคจงมีมาดีกินีบารองีกูอีเดมีปานหักเต็งที่สุนับเป็นเอ็มจงมีตามสกุลรูอาเมนTentang dia pois kawai pat kabenta jong gajing syakri ka jong iublai ba kata kalong ya ka bangin yo ya ka ban sngau ban sngap ban syashkur ya ka tien ka jong blai ling ba jong gani kapur ni sngongu e kum ka balang ya dan ringkat lam apreng jong i ya i Reverend Pendapbor Maulong ibadan ha ka balang lum siam ibarak loy ya ka ban pelaj por ban ya dan ringkat lam bat ngi hakabannya sam eka kubo jong kaktien ka jong blai ling ba jong kan kapor ku blai sibun app store blai un kerku ban ngi skam ka maladwai blai long ringkat lam mat ka kubor ka pensia sam apreng jong ling ba jong kan kapor ba shwa bagin yo ban sngap ya ka kubor ya kaktien ka jong blai ling ba app store asngo ba ban khot shwa ni kun samla ling ba jong kan kapor kin ai ka jing roi karpang ka jong ki na imesta syampang kardo sao ringkat lam bagi para ke jongi ban ai ke cingruai kerpang ke jong kiling ba jong ke kapor pada din bagi ada ban ai ke cingruai so ba ke store inside shim ya la ke jong benta kan banang mikia hajing yastet jong kapor ki breu ki wat jing su keleng keleng o ki wat jing su khaga berthei da jing kwa bra jing smobha ben sim jong ki kim su ki ai leng a pa kim la ban shem jing su ka ba shisha suka bashisha dan batu jisu berthei kamlaban ai di tamba wan ban mat jisu suka bakar hai haki bangai tau jisu on ai wano mentah Hakaneka bertaisin Beyo lap jing jenjar jing em jong i Idong lut parok i jing smobha Bat jing kwa mereka bertei Dia yang uji suki pok ruun mat Balayan jing em hishu penle no Kabashisha dan batu jisu berthei kamlaban ai di tamba wan ban mat jisu kabakar hai haki mengai tau jisu pun ai
kong i pastor iba penya jangan ke jingseng ki temem san jong balang baro ya pi ki dekat jong balang nedu ki balasan bat hadu ki badetam bat kumjuru ya pi ki parlok ki ba yeshmenta ha kan ke jingseng online service lembaga YouTube channel jong balang ngai kubla ya pi baro ha ka kerteng ga jong utrai ba unang penim jungi Jesus Christ ka topik ka bangalabu ya ka banganyo bangania selok lembaga jong kapor ngalabu hakini ki kentien kijing ha kijing em kijing ha kijing em deswa banginya skhamat tungin pendam ha boleh ha kijing doai ublei bot ukpa jungi ubah beneng ya ingu ime ko trai lama jeng kapor kabangiyo ing nekalat ko kanrat kum kabalang ya kabangin mane ban syakriya ma bat ya kabangin penbenaru ya ka khubor ka jing penim ai ka jong ma mel ibet ban penyang yu syakri jong ma lama jeng kapor ya ka ba unyo ban sam ya ka khubor na ka tien ka jong ma isne menorangkan balo syakri jong ma bah ka jing la abor ka jing ulah pen krek ko kanrat rengek skam ka kanrat ba klem ka jing penai penjanai bak kajing pensai bor ka jong ma kanum long e ka kanrat lama jeng kapor bat ni skos kam ka kanrat bak ke ba usakri jong ma on kran kan long ka ba nak kajing isne ka jong ma bat kurkuru yaki para pengai bat ki wei pat ki bani sementah kan kajing seng ya ka ba mi isne man yarap yaki kanrat bah kadang nu ka jaka ka bakidan ya ka bakin i sedian sipor yaki ke baro bat ka bakin pelit jemut ban sengap ka ketien ka jong ma nang bakirang lala ikaban iman ya badaban peteng ke jingyat lunju cuki kan ka perthai dorang ka pagni ka por barang sa namang idawang ki panah kadang jong turana prim jing Jesus Christ amen ki jing ha ka jing em ki para bagit baro ngidon lagi jong ki jing compare langilong ki baduk langilong ki baruspa langilong ki ba kumnu kat wangi dang em hagan ka perthai ngin ye kendo ye ki jing bat kata hiru kalong si bentana ka jing em ka jong wei pa wei bat ka wei pa ka wei ka brio ka bala em hagan ka perthai bat habang ye kren ni ka jing ka ya pher na wei sha wei pat lani na ka wei shi ka wei pat bat kham dam kajing ha uwei ubriu kanum la banlong kajing ha uwei pat ubriu bat kajing ha ka wei ka briu kanum la banlong kajing ha ka wei pat ka briu ngi em ha ka por ka ba bat ka ba sisom ki para ngai baro ha ka ba lengba kini ki banai ki boleh no bat hadu kan ka por lalen shop yangi da kan ka khlam covid-19 bat ka balabu jing bat ka balawan ra jing ya ka jing em ka jongi shimet ya ki longyeng ki longsem ki jongi ya ka em lang ka salang bat ikari bat ka jai benreu hi baro ka wei handrei haba ngidon hakab kum kan ni ka por ba kan ni khmat kandon bagani ka jing ka ba ka percaya hi baro ka wei kamat kandon ru haga ju ka por ba i kumba kamlong gajing ya ki kat tukat ni watla kala banlong gajing ya ki babon ki para bangaj baro kumbang laong na kabasdang baro ngidon ila ki jong gijing gajing gajong i madila ma kita gijing kaban perang ya gajingat gajong i andre kabang akwa ban kam ya keren hagane kapor kalong ya kita gijing kibalong sabar na gijing la kajongi kita gijing kiba pen kuslai yangi gijing kiba pen katakhli yangi gijing kiba penduk thia kiba penduk dam yangi gijing kiba ngisngo tho bakilalong palat bat hateng kita ngisngo bagi kita gijing gila khanglat yangi ya kabangin nya saprang ha kajeng em bat ha ka juga por kapan telot wat ya kajengat kabangidon haune ublei ubangi syakri kijing kum kapang sitom kalak banlong hawei
Kamna de kajing kaba pen kuslai bat kaban penduk tiak penduk dam. Re kikat tu kat ni namar kajing kajing pang kiba sitom. Kala pen kuslai bat kala penduk tiak. Kala benlong hakakam gajam. Lese kala bandon nap deng jong pi kiba hakakam kagajam. Kamna de kaba penduk tiak bat kaba penduk dam ya pi. Re pedeng kikat tu kan nengut. Kakam gajam kala penduk tiak bat kala penduk dam. Kala bandon bah pedeng ka pulih ka puthi ka jongi kum ki kena. Don na pedeng jongi ngisau bakam ni lei. Redon na pedeng katukan ni. I kumba kala penduk tiak bat kala penduk dam. Bat kala pen kuslai. Man kam tame hakipor eksemen. Nang tapat kijingi kendo haki yeng kisam kajungi kajingi kan at kajingi bamios hu jengbat. Don na pedeng gidukhat jung kayeng I kumba kam ni lei. Bat don na pedeng gidukhat jung kayeng I kumba kan ni kala penduk tiak penduk dam bat kala pen kuslai. Bat kala pen takhli yaki. Nang tapat kita kijingi kendo haki yeng kisam jungi haki emlang ka salang jungi bat haka jengim kajungi simet lemah kajing melian kiba senio kiba kala penduk tiak bat kala pen takhli yaki kat tu kat ni bat hakikat tu kat ni kam simla don kanu kajing kata bat ngini kerani kajingnya kita sibun ki para banget bat habangi persyang banwat ya ketenrai jong kini kajing ngilap badon lai jeli kabenta ka menengkong habangi persang banwat ikatan rai jong jong gilap badai ublai kasisi ba ar sikinong karen kelanong ka bakat ar kat khat ka bahnyo hakabau pulang tu wang labu hanga ya usya hakado banyo pensi tom nga khanang bangan om sngo krau palat eken wat num sngo thu bakala ki para mengai banong ba ublai uai jing ya kajing im gajongi rei kidan kipor kiba ublai usya ba kijing kinwan ha kajing im gajongi kumba lalong yo pol khanang ba uni usakri jong ublai unum don ka kamen sim jong jing sngo krau rei bu undon kamen sim jong jing sngo red kabenda ka ba ar galong ba kijing ki wan ru na usoi tam habangi pule ya ka kitab ko jong ujo ngiyo I ba usoi tan ulah panbor na ublai bantin ju ya ujo bat ublai ulasya bat ngiyo I ya kajing bat kajing sitom gimana long sabar na kajing la kajong ujo jaringi sngongo ba ujo ula bat ujo ya ka kawai pat kajing kolong kawan nangi simet kasiti ujakap kan manangkong ngarkhot ka bakhat saw kong anrela pen soy ya wei baro habalaring pa ya uda kajing kwa barai la kajong hi bat habalariam ya kijing kibami namar kajing kwa barai jongi simet kini kilong kilai jeli gibenta ki para pangat habangi ya pet ya ketenrai jong kijing bat habangi mat ya kijing ha kajing em kajongi ki para pangat bat kam tam kijing kibalong sabar na kijing la kajongi kijing kibala penduk thia yangi kijing kibala pen kuslai yangi kimi kijing keli kibangim dan cuba bon sian ngisuang balai makani kajing ja bat kini kijing ja kiwan banja kajing em kajongi reha pedang kita kijing keli ke bangi bo bon sian yim yo ya kecuba buatlah ngamut banong ba kita kijing keli ke bangi bo bangim yo ru ya kecuba hari haki babon ki khap ngilap ba kita kijing keli ke bangi keli kim non cuba ba kajing em kajongi bat habangim yo ya kecuba bat habangi keli gini kajing keli balai gini kijing bat kijing ja ki wan manca ha kajing em kajongi hatang ngiyo I kini ki artul ki benta ka benta ka manangkong kalong bangiyo I ya kajing sngap jar ka jong blai ngiyo I ya kajing sngap jar ka jong blai ha ka por ka bangi mat ya kajing ki balong sabar na kajing la ka jong ke gospel ka jong yo nes ka nong ka bakhat wei ka khat ka ban riu ka ong namar kata manba uloyo sngo ba upang ulon langsa sa arsngi ha kata ka jaka ka ba udon gani kajing ja ka ya thu yangi sepang kawai kajing itu khana ya kilaingut kisi para kamari kamartha bat badai hang ni hadin
Makanya kayeng kala bena yau Jisu ba udan marjan ba kata kajaka. Gila pakhot yau Jisu. Gila pak kedian yau Jisu. Rei anda ba Jisu ulayo sngau ba ulayo ya kata kubor. Laong ka kian jong boleh ba unang langsa kata kajaka hakaba udan. Bat umpat simla lej kata kajaka. Kaba kita ki longyeng ki don kam yau. Bat ngaperkhat bugum kata kapor jong kajeng bat kajing don kam. Jisu ulang pentuat saarsgi banlej bat bannya dorangkat kata kayang. Bat kenjela long kumju kajing keli kata kapor kumbang ngilaju keli. Ya kan ikat long yang balai bau Jisu open slam. Ane balai bau Jisu usngapjar. Bat balai bau Jisu sngosen habala pakhot. Kani kaju kalau yang kan bu kaju kajing keli kumbangi ngijubo. Balai itu hakapur kabangi mad di kajing ngimyo ya kajing rap. Syai itu ublay balai usngapjar hapor mengimat ya kajing Bat kini kajing keli kibangi kemyo jubab. Bun sian kapan telot ya kajing kajangi. Bat om tanggata habala telot kajing Bun sian ngi persang banwat kilat kilenti banwat ikajing yarap. Bat hakajing persang jongi bangin wat ikajing yarap. Kelak bandan ru kajing bakala bat kelak bandan ru kajing bah. Kita gede kajing kendo kajing im kajongi ki paramet. Bat kabenta ka baar habang ibu ya gede kajing keli habang imyo ya kajing bab. Ngin yo i bakamdan ka hok bat ublay. Ngin yo i ba ublay ule shliang. Ginyo iba ublay usngo bhabar usngo tanat tangyan ori ano. Hari om day yang alini yang iki ba mat ya kajing akan ikapor. Gospel kajong yandes kan bang makhandai dekat kebalai ko ong uni simla le pop. Lemne ki kimi ki pa jong Nrei ba on yo pan paw ya kajing le jong ublay Kita lagi dikejingi kando kajing imjengi. Kamsim ladai tidak kajing le kajonga. Kamsim ladai nak kajing le kajong imei pa jonga. Kamsim ladai nak kajing le kajong ipahayang ibasam kajonga. Hari ngamat iya kan kajing. Balai ngamat iya kan kajing. Bat hang ta ngastang man ketno yo balai. Bakamdon ka hok bat ublai. Bat ikum ba ule silyang kamat. Hateng kum kibanget. Ngilahe lasan hakajenget kabanget au try bo no penim jengi Jesus Christ. Bat ngisania hau ngisagri hakajeng imjengi ka mamalakas ngi. Hanrei kat ba I kumanginang syania hu blai I kumba kat banginang sagri yo blai. Kat taru kijeng kinang jur. Bat hateng katolot kajenget. Habang yu I bakamdan ka hok bat blai. Kini ki artuli kimi habagi persang ban jubab, habagi byo ya ke jubab. Ngiyo I kejeng ngamjar ke jong blay, bat ngiyo I ru bakam dan kahok, bat u blay. Kipara pangai, hisin perkhat, kei kibangi lakren sekmat, kai ilong negatif habagi mahat I kejeng habagi byo ya ke jubab ya kejeng Ragi pas ngau tanat pat pagaktian ke jong bulai ko ong kasiti jong Jacob kelanang banangkong ngerekot ke baar. Tu pinyau ya kejing kemen suta ko para banget apa pihak kejing tunjuk babun jat. Nyau kejing kemen ko para banget apa pihak kejing tunjuk babun jat. Mat kani ka dekot ka hikai yang I. Ka ai museum yang I. Bangin change, bangin penkelai kata ke perspektif ke jong I bat kata karkom perkat ke jong I. Ya karkom yo I jong I. Ya ka ka bangingi ya kan do ka jing im jongi. Nyau ka jing kiman suta aku para pangai haba pihap ka jing tunjuk ki babun chat. Amaru turai wo ma jing mot jonga kim long kum ki jing mot jong pi. Badai onda haba ngila persang man pun kelai kata ka perspektif ka jongi. Ye ka jing yo I jongi ka jing ya syam ka jongi. Haba ngimat I ka jing Dai hang ta bangi sayo ya ka jawab bat bangi te puru ba ublay uklam sngap jar. Bagi salah ban jubab ya kani bat ya ka bangin satip puru ba ublay uklam sngap jar. Utip uyo sngo
bat udarangkan bat ngi habangi mahat ia kita gijing kibala pen kuselai yangi ngiu ia gijing isu khana sepang Joseph ba umat ia gijing bat hakapor ka ba udon kam simlayo ia gijing ram bat ku bangi haba pe sisin pet ku ba ublai usngap jar hari abangi pet ya gajeng isu khana ka jong Joseph barok ka wei ublai udon la ka jong kaplan na kam tau Joseph bat ublai uklem sngap jar udorang kat baru Joseph watla hakiba pet ikumba ublai usngap jar kawai ka nuksa ka ngala banai ki para panget barok ngi ki kena skol hakapor ke bangiele ya ke eksamen habangila ya syong haka kamera eksamen undon unu hikai bat kanu hikai kiban ap bat kiban pet bat ngitip biang bakino hikai bat unu hikai unjin dala ithu haba upet seki kena unu lene kanu ka kena kabala ban thop ha bat kanu lane unu kena kibamla ban thop ha tang sisin pet ya kadur kilatip tambah kajeng kalong ba kimla ban yarap ha kata kapor kimla ban yarap badai hanta unu hikai usngap jar ha kapor ba uap ya ka eksamen wat lada ulatip badon na penenggi kena kibadon kam ya kajeng yarap ka bekerki ha kata kapor hanri umla ban le ya kata bat kalalang kum juru ya ublai bat ni hakapor bangimat ya kajing ngimat ya kajing tenjo ublai upet yang ni maka kajing ya khon gojong bat umla ban yarap yang ni kata kapor ngihap ban persang na gilat kilenti bat ni tips scam bat akaman sim kajing yasha dakaman sim mengiwat ya kakmat ka jong boleh nginla ban job ik ta kijeng kata kapor kumalong gi khna skol bat anda habangila change ka perspektif ka jong ngin salah bru ba ublei ulong ubahok gamdon ka jingle siliang khamat ha ublei the gospel ka jong Lukas lanong ngabakat phra ka khot ka baar hadu ka phra ka yathu yangi ka wei ka jingi thu khana shapang unong bishar bat ka rukan thai makanya ka jingi thu khana ka yathu yangi makanya ka rukan thai ka lajulen nakapor sakapor hau unong bishar ban ai ka jing bishar ka bahok bat laong ba ka ti ka jong blei ba uni unong bishar ulong uba erang ubam salia yo brio hanrei udan ka jing sngu salia ya ka thai namar ba kawan ban mi hau nakapor sakapor bat haka bakut uangan ai ka jing bishar ka bahok ya ka thai uni unong bishar uba erang kat uni urang don gajing snow ban ai gajing bishar ka bahok ya kan ka rukun thai kabalawan ban mi nakapor sakapor ho kat no tam le ublei jongi ubalong ubahok habangi ki banget ngilet sa uda ka donut baro habangi mat ya gajing kala ban long ba hakajing hakasien ka manangkong ginum yo ay kajubab kajuru hakasien ka baar kala ban long hakasien ka bakhandai pukhandai ni kasien ka basispa rengi tips scam bada ka bangi yailet bada ka bangi yai shania hanu ublei ngin yo ya kajubab hakajing im gajongi bad habangi lalap ya kini ke baro ni sawani gajing sngo tho kaban penlong yangi ba ublei ukwa ya kini harum habangi mat ya gajing ublei ukwa ya gajing pelet jingmut jongi ukwa ya ka attention ne jongi ikan mau yu sol jong tarsos ubadan ya gajing tmu ban let sa Damaskus ya ka ban pensi tomben ya ki Kristan hari onda haba ublei ulap pen kendo yo ulaya kendo ya gajing Syem kaba umpat Jumat ha gajing imanu menuru hakaba ula kelon kram nau ta kulai ba usyong bat ulamat la
Ublay ulah tenju yu ha kata kapor. Maru sgo tu badan kamban le ye yu ne khnang ba unyo ya ka tension ka jong pol ka ba usul uang atrai ke ka ba mekwa nga bangan le. Kadon ka jing itu khana ha pedang uwe utrayeng bad uwe unong bela. Namar ba ka yeng kalong ka ba jrong kala ban long ba kata ka yeng kala palat ya kan yo pramala. Uta utrayeng udan saka benta ka ba shalor jong yeng bad kat ba uta unong trai udan saka benta ka ba syapo. Long ba kat ba kenang trai kata ka yeng uta utrai jong yeng udan kam ya uti unong trai ubah hapo. Dia ulah persang ban pertaru umyo asngosyo namar bakala jangai pelat. Dia habalo persang ban le yakanu kanuru ikum bakam trekam. Hakabakut umne utrayeng ulah penhab ya ikut sanengka hamadan. Badanda habakala hab taka ikut sanengka hamadan uta umnong trei ulah yo i ikut sanengka ulah shim bad ulah tep sepala. Nang tahapat uta utrayeng anda haba uli i gani ka jingle jong ne unong trei. Kala penlong yu ba un penhab su sadaka luat ka bakam he. Bat ulah le kumta. Bat kat ba uni unong trei uba sepo udang yu i ka pisa usim bat utep sepala. Bat umdan hiru tangai ka manusia man kemiat sepeneng. Nani man kemiat sajrong manu bala penhab ya kata ka pisa. Bat ha ka bakat do kala penbitar jauh ni utrayeng. Bat ulah persang ban kawang di imau ibarat. Anda habal dai di imau ibarat ya utau nong trei namar ba kampat dapang kata ka jengham ulah su khmiat sejrong re umpat ya. Utrayeng ulah sim sada umau bakam he. Ladai yu tau nong trei, baru tau nong trei kata kasian ka baar, ulah sengot ho ya ka jingpang, baru ulah persang ban kemiat sejrong. Handai namar ba udang la ban sya. Umda pen sengot. Batong kata kala peteng suki kumta bat hadu ka bakut ulah pen utau trayeng ulah pen hap sunan da ketiar ka bakam he. Baru umau bakam he. Bat laong ba anda ba utau umau ladai utau nong trei wa sepo. Kata ka jingpang ka long syaba palat. Kaba umla asyuk bansya. Kala play ka senam. Bat ha kata kapor. Namar balas ngutu balas selang bat bakalah pang pala kata. Ka jinghap ka jang utau mau. Ulah kemiat sejrong. Bat banbu ya ka wei ka jingong bat kata kalong balai. Kata ha ki para pengat kalong ka bangimat ka jing im ka jongi. Kat ba ublei udang kwa Manya selok bat ngi ngimperwa. Kat ba ublei udang kerku ya ka jing jongi. Nyemdan ka mensi man skongo. Habangi lamat i ka jing kat bangi dang la ban sya. Ngile hakapor la dia. Bat onda habangi sngotu bakata ka jing kalong sabar na ka jing la ka jongi. Ni saparsang ban kemiat sepeneng. Bat ban bu ka jing keli balai. Kata kalong ka jing kendo ka jing jongi. Ba ublei ukwa ya ka tension jongi. Bat kalong kumjuru. Hadin ba uni unong trei ulah kemiat sejrong. Bat ulah bu ita ka jing keli. Uta utrayeng usala. Ya kaban ya komunikasi bat u. Bat kalong kaju yangi ki paramet. Kat ba ngimpat kemiat sejrong. Namar ba ka jing sitom jong ka jing kendo ka jing jongi. Ka bangin lej da ka dok nuat akmat ka jong belai. Kabenta ka baar ki para pengen. Kajing sengotu habangi lapen kelai ka kempat khat ka jongi golong. Bangin yet ialah dia. Kasiti ka banang kong sikinong koren golong khatwe ka khat ka baru pra ka ong to ai bo ubri kin yet ialah dia. Hai ngiduna shwa ba kapor kan dir. Ai bangin yet ialah dia. Hateng habangi mat ka jing ngisgo baritang mangi ki bamat ka jing ngisgo ba kiwei pat ki mat ka jing sok. Ngisgo ba kata ka jing ka mangimat omdan su ubriho ka pertheu ba mat kata ka ju ka jing kumbanga ngamat dan kumbangi ngimat. Ngisgo ku ba la sa nyau ben la sa le siliang khamat. Bat kumbangi la yo ka mentaga ba sikhamat.
Bau blay ule siang khamat. Bat hari hakabugum kata kapor ngi kelet bangin yet ila dia. Kai ka jingduna ka bangadon. Balai ngadi ban mat ingini ka jing. Ngi persang ban keno ya kiwai. Bat ngi persang ban that kecil ila dia. Regak tin ka jong blay ko om to yet ila dia. Da ka bangi yet ila dia ngin sngo tho. Bat ngin lap bat bangin syam. Mangilong tang ki beriu ki baduna. Haki babon ki penta. Bat ki penta ka balai ki para pengen. Ublay ukwa yang ngi bangin penret. Ublay ukwa yang ngi bangin penret. Kakit ka probab ka bakhan riu ka khot ka bakhat phra ko ong bagajing sarong ka lej aswa ka jingjot. Bat kumjuru ka sithi jong jakap to nang ka basau ka khot ka ban riu ko ong ublay uyele persya ki bas ngau khrau. Henrei haki bas ngau ret u ai ka jingai. Ublay uyele persya ki bas ngau khrau. Hagi bas ngau ret u ai ka jing ai. Kembala long yo pol ublay u ai ka ni ka jing tencu. U ai u ta usya ka do. Khnang ba upol unum don ka man sim jong jing sngo khrau. Rei ka man sim jong jing sngo ret. Bat hateng habang imat i ka jing e. Ngiyet ila de. Bat ka bang yet de ngin sngo tho mangilong gi breu gi batalat. Badai hang ta. Habang isyam mangilong ki baduna. Ngin penret ila de. Ha uta ubakrau kabor. Ngin penret ila de ha ublay. Mangi sngo thu bakani ka jing e kalong saban la ka jing la ka jongi. Hari kani ka jing e. Kamlong ka ba e ha ublay. Ublay ula ban pendo e kata ka jing e ka bangi kendo ka jing jongi. Tamangi don kam mangin penret ila de. On ai ngi kata ka jing ai. Ipra bangai baro kat bangi dang em ka perthai ngin mat ye ka jing e. Nginum la ban kiari ka jing e ka jing em ka jongi. Kalong kuba uslap uhab hau baduk bat hau berspa. Uhab hau bajrang uhab hau balengkot uhab hau kakentai uhab hau senrang. Nginum la ban kiar ya uslap. Nginum la ban ong yu uslap wat numan syu ka jing em ka jonga. Pila banduai san pau apiduai pila bandung ka jingget ka bakan ngonoru uslap unhab. Maka ta ka dei ka rukom. Bat ka benta ka ba ublay ulabu baj burenti hakan ka perthai. Rikum ki prieu haba uslap uwan ngitip yang kumno bani adai la de. Ngikup ka satri ngiri aki yang kisem lan ngiri akan kono caka bani adai na uta uslap. Bat kalong kumju yang ki para banget. Kijing e kinwan ha ka jingim ka jongi. Hering idon kam banyale bat banyak kun ni kita kejing e. Kenang ba katakan kejing e. Kanum la ban sin syar kejing jongi. Ujis ku sa gospel ka jong yo nes kanang bakhan riu dekot ka balai pulai wong tolong slur pi ngang la job ya kata ka perthai. Long slur banyale kita kejing e. Namar ujis kures ula job ya ka perthai. Bat ukwa yang igum ki bangai tu bangi ru ngin job. Ya ketika jing e ke bangi mat ha jing e jongi. Bat ka bangan penkut ka sithi ka benongkong sikenong koren kenak kalau nong ka basipau rekot ka bakhat lai ka ong. Ka jing tinju kam sim langat hapi rei tang ka ba ublay ula bansya. Tang ka ba ubriu ula bansya. Rei ublay ulong ubala bansanya. Uban om sya ba tinju ya pi tam ya kata ya ka ba pila. Rei rengkat bat kata ka jing tinju un thauru bat ya kalat ban laj. Kenang ba pila bansya ya ka. Kijing e ke bangi mat ka jing e. Watla kidon ki benta ke ba ublay tenju ya ka jing jongi. Hari unum tenju ya kata palat ya ke bangi nginum la mansya. Bat hapadeng kata ka jing e ublay un thau yang ye kalat. Kenang bangi la ban job ya kata ka jing tenju. Ba de ka bangi la ru mansya ya ka. Ublay un isne ban kerku ya ka ni ka khobor ka bangi layok sngo ba de ka balapan sngo ka ni ka por. Kan long ka por yang i gom ki banget habangi dang petangi kan kejing yat lenti kan ka perthai. Ngitep bagi jing e kinum kot. Kijing e kinwan ka wei hadin ka wei pat. Bat haba kijing e kiwan. Ka balan kami ngi kolong bangin pai sya ublay. Bingin sanya ho. Bat ka bangin penret ho. Bat ka bangin wat ya ka bor ka jong. Bat ka bangin job. Da ka jing penchat bor ka jong. Ublay ni snei ban kerku. Nagam ta ka boram ka jong ublay. Amen.
Tunggu ni lech shau boleh ke jing tuai. Bat ngani kalau ngejing kerparu mengakot lang pi barok ki para bagai lagi jong yang gisem. Bat kumjur pi ki parok ki bayesem menta bat kabalang lembah ka YouTube. Ngakerpat ika ba finishim menta lang hakan ngu jaka ka ba pidon ha ke jing tuai. Tunggu ni apa shau boleh ke jing tuai. Ublay bal ukpa jungi ubah meneng bolong utrai jungi met utrai jungi mensem. Ngi aingu ime ko utrai lama jane kapor. Kabangi yo ikan ikalat ika bangin mane ban syakri ya me ko konrat. Hapdeng ni kapor kabangi mat ika jing Kabaka portesi tulup parok kawai. Kamat ika jing ika kalam COVID-19 ko konrat. Rengi aingu ime ko konrat bah pdeng ni jing kabangi di ban mat. Mem simlai ino ingi konrat bat ngi yo ika kti kaban bor ko changme. Kami melalui rangkar bat ngi bat ika melalakar kuru ika jing mijongi. Ngi yo sngaur ko konrat ika khobor ika balapan sngaur ka kapor. Bakum ki banget ko konrat. Ngi di bani kendu ika jing ika jing mijongi. Rengi sngaur skam ko konrat. Bawa hapdeng kita jing Ngi don yo ublay ubakum mame ko konrat. Uban yarap yang ngi hapdeng kita jing ki bangi de bani kendu. Ngi duai ko konrat ika bemisnei menkerku yang ngi. Kat bangi nang yahat ika ni ke tem ko serngi ko jing yam. Ya ka bangin syap je ngo konrat ikini gajing sneu ki bap thap bat ki bakar saudong ya gajing jongi rei ka bangin syanya tang hame ublei ubangi ngi syakri ngiwan lama jone ka por ko konrat ka bangin bukti nagam ta ka balang ngajong mehi barok ko konrat bat kumjuru ya ki khot jongka lambat ikirim pe ing kersan isne ban kerku ko konrat nadu kinong sarai jongka bat ki khot juko komiti balang ya ki long pa ki samla bat ki hap ki baret kersan bor igi konrat bagi nang la ban syanya ame badah ka juga por bagi nang la ruan syakriya me ha ka jing imjoki ke mamana kasngi gerku ikirim pe kersan ko konrat ai bikirim pe kersan ko konrat kinang long kirim pe kersan giban syakriya me ko konrat bat kijing bah ken mi na kilong ying kersan bat ka noru ka jing gerku ya ka im lang ka salang lema jone ka por ko konrat ngiwal bangin bukti nagam ta kinong sen syar ka porthei hakani gari India bat hakani ka jalla ka jongi Kiblan haka mentah ka kontrat, naka mentah ban penyat baik penyat dirti, ya ka sensar ka khatar. Ngidawai ka kontrat, ya ka pemisnei, man long rengkat bat ki, man ki ka jing start tak bagin syap jeng yama. Kenang bakilak ban penyat baik ya ka sensar ka balasannya alor jengki. Lamru ka kontrat, ya ki tugi, nong terai kiblan haki department ki prepare ka kontrat. Kibadon ni ka jong ka benta, naka mentah ban penyat baik ya ki kam ki jam, ya ka balasannya alor jengki bat kam tak me, hakum kene ka por ka bangimat ika jeng ka kontrat. Isne ban kerku yaki bat ai bekas nam ngocong makan top alor jongki bakani ka jing pang kanum yo ban let try khli alor ka jing im jongki le khanang bagi lak ban pendap ya kalau ka jong ka benta ya ka balasannya alor jongki gidwai ru kontrat nam kamta gibriu ki baduk ki bekerdu kontrat isne ban pendap ika jing kam ka jongki ha pedang ka jing kerdu ka bakimat bat ika ban peli ka lahat ka kontrat nakam ta ki tu ki pramesim ki berani ka mensim ya ka ban yarap nakam ta jongki yarap iki kontrat bat kersan bor yaki Gidawai ru kontrat nagam tagi bapang ki basistom gilak bantuan hayeng leni ke hospital isnei ban kerku ki kontrat man pun khalanya ka bormat ke jong ki kontrat bat kerkuru iki lahat jing sumar ke baki yo lama gidawai lama ke hospital kontrat kan long ka bor ka ban penyo pat iki ya kamat ke basat ke bakhalan bat kham tam baka jinget ke baki kidan hame kontrat kata hi kan yo man pun khia ya kata ka jingpang ke baki kan do ka jing im ke jong ki ni aingu eme ka kontrat lembah kena kapor ka bakador ka pat ya ka bangi yo mane bat bangi syakari me ngisngawi ka bor jong bangi ngisngawi ka jan ka jong me bat ngi dwai ka kontrat ya ka ba mani isne ba manang lam ya ka jing ya lenti ka jong nang ni syakamat ba ba pedang jing ka bangi dai ban mat ya rap ngi bangi snok tang hame bat ka bangi syanya tang hame isne ban pedang ka jing khot ka pat ka jong ki khon mit ki syakari ka jong me da ma pi ki pop ka jong na bangi dewangi pan ki ne barok ka jong turana prim jing Jesus Christ amen Kam dapen pau ya kajing sngongu nagam ta store pendap bor maulong i balang ai hapdeng jongi ya kane ka kubor ka badai por bat ka balong ru kajing kerku nagam ta jongi hapdeng jong kane ka porthei ka bangi yu i bat ka bangi ngi im ka bangi dan hapdeng jong kajing du jing kerman bat kam tam kajing ke bangi ya kendu Aba kena ka kubor ka baik store ila keren hapdeng jongi kan keren ru ingi bat kan khot ru ingi hapdeng jongi ni ke jing ba mangiru lagalong ka jing ka barit ne ka ba crown ngin pai show blay ki por baro jongi jing ke bangi kendu bat bangin nang la ru ban ya yet ya ladi ha ki jing ke bangi kendu
bat kumjuru bangin nang la ya ke ban yai penrit ya le dia khamat jong blai padeng jong kijing ke bangi kendu na bangi don yu blai ubadan bor holor baro bat ubala ban pendu ban pendam ya kijing ke bangi kendu bat ban yarap bat ban long hasenda jong ya padeng jong kijing ke bangi kendu ublai un kerkhu yang iling ba jong gani ka kubor un kerkhu ki yeng ki sam ge jongi bat kham tam ngai kublai na mata jong pip store ublai na yai kerkhu ya pi hakakam ka jing trei ka jing shakri ka ba pi pinan ban pendap ya ka kam ka jong blai hala ka jong ka balang ka ba pi don bat ublai na yai kerkhu ya pi pinang la ka ban trei kam bai ka kam ka jong blai la ka long ha ka jong ka balang ka district ka presbytery bat hang no ublai u ibet ban penan kam ya pi ublai nang kerkhu pi nang ai pi ka mat ka pat ka ba kot ka ba khia nai kerkhu ka yeng ka sam ka jong pi nai long ringkat lam kam tam ka ba kum gini ki por ka ba por ka ba jinjal penang yo ban mat ya ka bor ka jong blai ngai khu blai ru i khon samla ka bala ai ka tu ka jing ruai karpang ka jong ki ka ba long ka khu bor ka ba kran yangi ling ba jong ka ni ka por ngai skam ublai un kerkhu yangi ling ba ki sur jing ruai ki bala ki la ai preng jongi ngidwai bo blai un isne balong ringkat lambat pi unai yai kerkhu i ka sap i ka talen ka ba pi don ya ka penang la ya ga man yai shakri kham hai ublai ha ki por baro jong ka jing em ka jong pi ngai ku blai ru ki nong shim benta baro ka bala pendap ya la ka jong ka benta ngin penwai no e ka jing shakri ka jong ublai na ka bang ya so ban rai pat e ka jing rai ka ba arspa kendai penyo na ka ba thamai shispa arpuwe na ka ba khamrem min sim jonga tu pen kentang sai ka man par atrai bu ka jinglong khut ka buneng ha ka do nut balaswai ban sakoma leilei shawe wadasha baru kita khot pat hadin jonga ni ka jingrai ngasngo bawan kerpat pat yai store pendap bor maulong in so bawan pelat yangi dagi jing kerku penuai long by
ya kajing long kut klempon bat akabawai no jong ni kajing syakri ngidwai kajing ba kajong blei kupa kajing ai kajong Jesus Christ bau trai lam kajing selok kajong umat sim khot kini ki balong kitan rai kajing karku ha wai blei ki lor kat balaka balang jong me lemru bat kiru ngat kiru khot akan negari bat kaleng sasalak kajong partai nadu menta bat syadu ki bam syukur. Amen.